Ba ngin long kit khot ka jet ben rong ngin IT nam ta ka jet ben rong ben ban dalat dep ka kam kita wapat saya kebaik li kita wapat ya kebaik bai wan kita wapat ya kebaik sini cái kene jimut ka ba ki dikhot trong ka jet beriu ki le ban ki trikam hatu kam la dei kari bat ka jet beriu ka ba ijli hakmat jong ublei hatu phim la dei ki nong diri ki nong te jaka nong diputa hato phimna dei ki brio ki bati ki hanmen ki para jala ki jong ki kon ki kti mawer bat ngakhon sa shisin sa shiwat da ki khna samla ki pertai di ki pertai jai benro ki len na de bat ki kloiru banyak pasurok dan ban kikmi kikpa na jingkang nyet kikmi bat kirki samut bat ban beng yala kanong rin kabagi samla kile bat kinong yalam kilam ya kababa da kikmi kikpa ki bentuk bria da ki kima ki alam akatuk katim ki alam akatok syukur ki alam akajeng cersi jong kopok ki alam akajeng cersi jeng ka jong kejeng paman panle ya ka babatam nakabenta kari buat kerja terus